ki para bangit biit, ki para lok, ki para jor, ki baya pet, ki baya kmi, ya gani ke program lengba jongga YouTube channel, barkum joru lengba jongga ni ke TV channel, haka baningkong kabalang prestrian nong thmai, kasngoban ai kublay yapi, haka kerteng kabaim kabadon bor, kajong utrai bun nong penim jongi Jesus Christ. Ni aingo yo blay na marbolay lam yangi kum kapalang lemba jong kini ki nyaw tuli ki benai hab bangem yo ban ya kios ka yeng ka bangentang ka jong blay henreng yo ban ya shakri lang yo blay lengba jong kini ki YouTube channel bat kum jo ru lemba jong kini ka TV channel ka bangi yo man la ka sngi utrai ni aingo yo blay na mar ka jing alam ka jong u ni aingo yo blay na mar ka jing don kat ka jong u lembat ngi bat hagi jing syakri baro ngila yok sngowi ke jing don ke jong u bat khamtam ngila yok ban mat ban pediang ngi ke jing kurku ke jong u lengba jong ke ni ke tien ke ba im ke jong u blai ngi aingo yo blai ba sai sisen pat hagi ni ka janmet ke mamenta ngila ban ya don lang kumne ban syakri yo blai bat ngi dwai bo blai un yalam yangi un don rengkat bat ngi lemba jong ni ke por bagi ai ke baro ki bengi yo ban pendap ken long ki bau blai hiu yalam yangi dalo jong men sim buku jong u tong ine dwai bau blai onda kurku yangi lemba jong ni ke jing syakri ke jongi yau blai ha bagin sedang shwa bagin sedang ye ke jing syakri tong ine let chu blai ke jing dwai ban boti ya ke ni ke por baro ko we hagi sangti ke jing yalam ke jong blai tong ye dwai ni aingu ime ko try jisu ba e namar ke jing e ke jing snai namar ke jing kurku ke babon sartap ke memethe ke jing im ke jungi ni aingu ime ablai namar me alam yangi kum ke balang lamba jong ki ni ki benai ki balale no bawat langim yo ko kan rabi e ban ki och ke yeng bangentang ke joma ban ya syakri lang ye ke keteng ke ba im ke joma aga yeng ke bangentang ke joma Enrengi aingu ema ablay me plengi kini kalan ya ka bangi yo ban syakri ya me ko kan rabien lengba jong kini ki social media lengba jong kini ka YouTube lengba jong kini ka TV channel aga bangi yo ko kan rabien ban ngap ban syashkor ya ka ketien ka baim ka jama troya kini ka janmit ka bamentangi don pedeng jong kini ka jing syakri ngi dwai ko kan rabie ba menisnai ban don rengkat me bat ngi ban ya lam ngi dolo jong mensim u jama kiai baro ki bangi yo ban pendap ken long ko kan rab ien ki ba me pediang hun akmat ka khat ke jing snai ka jama ken mau ki nong ishmenta baro ken mau yalo jong syakri u jama wan sa sam ye ku khubo na ka tien ka ba im ka jama yalam yang ko trai ngen yo ya ki jing ku jama lengba jong ki ai ke baro ki bangin yo ban pendap pediang ye ka bangu ka jong ya blai ngau ka ya ki jing dwai ki jongi na baga karteng utrai nong penem nong sius pa jongi Jesus Christ ki dam pan ne baro amen ngen peteng ki jing syakri ki jongi yo blai ngin yar wai lang ya ka jing wai ka ban arspa nreu pupra ka jing wai ka ba arspa nreu pupra trai towan ban kerku yangi daka bor ka jing ai ki jing kerku kom ulapa hangi menta topen slay the atrai menta ngi kerpan yulaba hangi to ai ngidang am atrai ngidang a baro lang topen thmai baro kidkhot ka jingruai ka ba arspa nreu pupra hadian ba ngilada banruai ka ni ka jingruai ngan sagarpat ya iwena ki rangba jong kapalang ini Mr. Marbot Har in sngoba ban sai lam yangi ka popule ne ka tien ka bukhoi ka jong blai bat kum joru ha ka jing dwai ban nganong lupa bahadian jong ka jing pulis dang bat dwai ngan sakarpat ya ki khon samla jong ka balang kata ya Miss Nabi Ramsin ya Miss Frida Nongkendri bat ya Miss Ivanessa Nongrum kin sa ai ka jing ruai ka bakarpang ka jong ki
Toshwa begin late show blay ha jing tuai tin sha score ka to kat ne ki bentan ka ktien ka chong blay ka ba ngin pulien aka sam klonong ka balai pu phra ki to khot ka balai hadu ka ba san nang ta ni si thiu pol si kinong rom klonong ka ba phra ka to khot ka balai pu nyo hadu ka balai pho lai khundai ki ktien ki ong kum ne to shania hautrai patle ya ka babha to shong hakari patobe ya ka jing shisha to pensngo bhai la de ru hautrai te un ai ha me ya ka jing kwa ka to nu chong me to it ya ka ya la ka len ti hautrai to shania ru ha u te un pelong ya ka hanrei hakini ki a Barok keng ni job tiao da uta ubala ie yangi namar ngangai scam ba kecing yap lemne kecing im lemne ki angel lemne ki nong sensyar lemne ki badan bor lemne ki ai ru ki balong menta lemne ki ai ru ki ban salong lemne kecing jrong lemne kecing jeliu lemne ka ai ru ka wei pat kecing thau kan omla keng ban pen ya khlat no yangi nakata kecing ie jong ublay hakaba u Jisu Kris uba utrai jongi tongin lek chublay jing tuai ko khpa jing ba benangi ai ngo e yam hane kan ophais ni pameme yalam yangi wat angi don tang khndiat ro rei ablay ni ngai bakade ka bor ke jong me ka ba yalam yangi bat ni ai ngo ru yame ublay uba em ublay bishisha ublay yalam lenti kecing em jongi lenter jing im hadu kene kerta ka bangi don bat kum juru hanu snam bangi laya iki nyau teli gisnam rei abling yo I ka bor ke jing sinshar ka chokme yo I ke jing da ke jing ker chokme khamtam I ka balang ke jongi walah pedeng kini ke jing kendu ablei kum ka balang kum ki bangai kum ko perthei hi barok away ye kendu ye kane ke jing pang ye kane khlam ablei ka bangi mio la shu ban pli ye ki mane ke jongi ngimla shu ban wan sing skri blei jongi ji kendu lang kan hon ke jong me hanrei ablei ngi ngo ngi dem ye me ba me ai ke jing start ho khon ban riu ban lam ye kini kor ki bor ablei bangi yo ban sawa ngi yo ban pen I ban ngi yo ban slok lam ablei ban pen I ki yeng ki sam jong ki pra bangai ki jongi ingai scam ablei ka long ka bor ke jong me I kerpat ru ye ka bor ke jong me walangi don tang khendiat kumba shipho ka san ngut ngi don hane ka por kumbangi penbor bangi bot ya ka an ka ba ka sarkar ka bu yangi ablei rei ngai scam walangi don tang khendiat e ru re ka por ka chong ngi pan na me ablei shim yangi iki wei pi wei na du ka jing ple ka tien chome ki jing ruai ro ya me ki jing ruai chongi ki special number ngan yu nong kren ablei bakan long taka bor mun sim bakho chome bakin rung siki yang kisam bikin rung ki pra bangai ki chongi kan long do mun sim bakho chome pan pen ki em ne ki yang kisam ki pra bangai chongi ablei me I ablei ye ka perthei chongi ka perthei ka bala jot ka bala rem ka perthei ban riu ba shong haka ablei ubalendat ya me ubakentat ya me
ubatang hakakwa spa ubrio uba im tang kakwa bor ubrio uba im tang kakwa buram uba wat tang yalade bat ubshania ru tang halade uklat yame ta ablei yu I ablei jingja ha ka perthai jingja ka jingya kni bor ka wei kari ka wei pan ka wei ka bor ya ka wei pan handrei ablei wat apedeng kene ke jing penja ke jong me wat apedeng jong kene ru mi itho matip ya ka ablei beki brio ki long ke ba im tang da kamon ke jong ki bat ki yai lai loj bat ki yai den dat na me re ablei ngi duai kum hane ka por ablei langi long ki nang pop wei pu wei wat ubang ngai nangi uklat ya me u im tang kum no ban kamai spa da ka bom dei u im tang kum no ban wat ya ladi ya ka bor ladi phai khamat chame re ablei to maap yangi ki brio ki batlat ki bachat ki barem ai ablei yangi kapor bingin la ban phai khmat chame kumbu phai utabit usakri chong me bamel pan pau ka tin chong me a ukmir chikilum uong ablei handrai umwan lap yak jingarap nangta handrai tang na me kawan ke jingarap namar kata ablei ngin khmiet chame me utan rai jong ka ki baro me ublei me utrai jong ki baro ngai bat ngisania hame namar kata ablei me yu I ablei ka balang ke jongi ka bayi kendo ikini ki baro andrei ni tips kham maka bor ke jong me don rangkat bat ni namar kata ablei ni phai khmat sisian shame shem ablei ka ri ka challa ka jongi shem ki hakasan tur hakas sorkar ke jongi shem ki nong yalam ki jongi ablei bikin khmiet ka khmat chame paka barok ka banwan ka dei tang na me hi yalam yaki ablei bikin IT hame bikin wat ya ka bor na me om ka bor brio om jing start brio re ka jing champang kan dei na me hi bat chimru ablei bagi kini ki babon ki prabangai jongi ki bon ginong song sinong jongi ablei ki bayarap ki beket ya ba nakabanta ban yarap hapedeng gani ka khlam ki batur khmat ablei hakajing sumar jing sukher hakaban sambam samdi hakaba ai ki chankop ka chansam hakaba ai ablei yeki ban pe hakachaka thia ta dem ngi scam ablei ngi IT ki hakabor ka jongme iba penya iksin shar khadar ko shinong ka thau ka jongi ablei ngi IT ki hame bikin yo ka bor na me bikin yo ka man sim ku jing shar ham na me ablei bat shimru ya ka balang ka jongme ka bayeng hakane ka Lord jong nu lom ablei shimi kirim pe yang kristan jongi wei pe wei ablei balakalong kumno wat la padeng jong kane ka jing sham jongi handrai ablei ken long jing pen shir ham ki yang ki sam kalong jing pen ki embyang ablei ik jing duai ik jing ro ki yang ki sam ki jongi namar kata ablei rap ik yang ki sam I wei pe wei bangi ngin phai ngin pli de jing khangip jing phang mi ngi kumbo Daniel ablei u pli shi phang mi banyai duai hame ya rab ingi ru ki prabang hen akhana ka palang bengin phai shame bengin duai shame bengi I bangin pan ya ka bor na me bat shimru ablei ya ki bon ki bre ki balayo mat ya kan ki jingpang ban an ka balang ke jongi ru ki don ablei ki balayo mat ya kan ki jingpang handrei ablei ai bikin yo sngo ya ka bor ke jongme ai bikin yo mat ya me ai bikin IT me bat bon ru ablei ha ka perthei ba ka ri ka ba ye ki jongi ke bom itho ya me ki ba yo ya kan ki jingpang handrei ablei ai ba kan ki jing yo ji kan long la ka long ka mon ke jongme ban bikin itho ya me batang ma me ulong ublei jongi blei baro bat chimru ablei ngi hene ko por chimi ginong shimbentang shim ban ai ke jingruai bakan long ke jingruai ka bla pen sum besle na me bakan long ko khubor yangi bakan long khubor ke yang ki sam ni pra bangai chungi bat shimru kumju ablei yu shakri chong me ban yang ban ya sam ban slok ka ktien ke chong me ra yu ablei chika bakentang ke chong me ai baka ke baro ka ban mi ka long ka ba pen kop pen sle to musim ba khu chong me pat ka ban mi na u kan long tang ke jing sawa uman sim jong me bat shim yangi sa si sin pan ablei kum ki bangai hame bat das ngowi jing ruai chang au nong pom hakar teng jong jisu ngapan ya baro amen.
ka jing khot it ublay wat la kat nu sin ni kendo ki jing e ba jing ten jo shishang im pen snap ne shashkor yakiktin it ba kordor unsini pedri no shaway shaki jing snow bha birthday udan hasanda jumpi udip ya jing e jumpi uyo iru ya donut bakhang hado kadno ya jing so pitrang but there was peace. Kun kilang bron balasakma basyad batu rumah banyak beya ki jing thala jong ka birthday ham taru saitan utarwa spapuram ba jing snow ba henry baro kilong len no e ladangi kenta jublay udan hasanda jumpi udip ya jing e jumpi uyo iru ya donut bakthang hado katno ya jing so pitrang ukat baterwa udon hasanda jumpi usno ya jing yam jumpi uyo iru ya donut papang hado kanu pi ut pikthang udan khot it ya pi but there was peace. Kajing so, who I happy. Ni ai kuplay ya Mr. Marbur tekhari balai lam yang ia kebapen pulih nak tin kabukhui ke jong play bat kumjuru ke jing dwai ublay ni snai ban korku ye pi ke yeng ke sam ke jong pi bat kham tam e ya ke jing shakri ke jong pi ya lo jong nong penem ngisngor ban ai ngo yu blay nam ta jong ni ki khon samla ki bla ai ke ni ko khubor lengba jong ni ke jing dwai ka ba khot yang i bangin phai sho ublay ubadon hasanda jong i bat bo teplut ya ke jing e ki jing shem ke jing em ke jong i ubleun isnai ban kurku ye pi bleun isnai ban ai pi ka met ka basai ka baklan na ai pi ka bor ba pinang la manang it man ya shakri
banyai saki yalo jong unong penem lemba jong kisngi ki por ki manangwan baro ki para banget beit baro hagani ke por ka bamenta ngilapoi sya ka benta sya ka weipat ka benta bat kata kalong bangin yo ban ngap ngin yo ban sya skor ya ka tien ka ba im ka jong oblay ngi aingu yo oblay ba uladon rengkat bat ngi lemba jong kini ki por ki balalek no haka bangi yo banya pensngo ya ka tien ka bukhoi ka jong oblay ngi yo banya ngap ya ki kubor na ka tien ka bukhoi ka jong oblay lemba jong ki shakri ki jong oblay ha ki jing seng ki ba pher ki balalek no ban ngidap do ngadap do jing sngongo yo oblay bau penla yang hagani ke janmiat ya ka bangan yo ban yeng hagani ke jaga ka bangantang ban yo ban kren ya kini ke jing shisha jong ka tien ka khoi ke jong oblay hoi nga dap ngapen pau ke jing sngongo ya ka program komiti jong ka balang ka bala ibet ban shania hangau shakriu barit shakriu batluhan ban sam ya ke jing shisha jong ka tien ka khoi ke jong oblay kini ke janmiat pedang kijing telot ki bobon pedang kijing duna ki bobon nget scam ban ngadwai bo blai hi tolo jong mensim ujong u un don rengkat bat ngi un yalam yang ngi lembah jong ni kepor bagi ai ke baro ke bangin yo snow lembah jong ki kubor na ngani ka tien ka ba im ke jong blai kan dolong sya ka bor yang kan long ka bor yang ngi kum ki bangai bangin nang la ban yo ya ka mensim jong ka jing snongo ban Syakri yu ban yai jan u hagi por baro jong ke jing im ke jongi shwa bangin ya chaprang jong ban ngap ban sa skor ya gani ga tien ka ba im ke jong blai tong ini lai chu blai ke jing dwai ablai pa jing ba pneng sai si sen pat ngi don ka daw ba kraw ban aingu ema nambar ma me malat iet yangi da ke jing iet ka ba bom jukot ka jama Malai iet yang i melapa elo jong kun ujoma syakani ka perthai nagam ta ban wan ban syem mi ka jing long brio ban sya alor ka ding pena ban yap ban pen im ai yang i ki brio ki bachat ke parem hoi ko kan rat bi eng nam la ban long kom ne kom banging long adu kani ka por ka khlemat ka mamenta lam da dai ka jing iet ka chongma ngis ngongo ema blai nam ta jong ni ka por aga bangiyo manya don kom ne ko trai aga ni ka yeng ka bukhoi ka bagantang ka chongma ngiyo ban syak Riyama, ngiyoban maneyama, ngiyoban pendan buromi ka kateng ka ba im ka chama. Bar hagini ka por ka ba menta ko troan. Ngiyadon ko kan rabi iet ban plihet ya gani ka tien ka ba im ka chama. Ban sap ngap ban syashkor ru iki kubor ka ba me ko rabi iet medon ban kren lembalo jong syakri ubaret uchama. Hoi ko kan rabi iet melapen yang ilo jong syakri uchama kini ka por. Long ai bot don ai atroan la di him. Enrai up kmi ya ka bor ka chama ba me ko ka rabi e men krendlo jong men sim chama ki kubor baro ki ban me na ka suntor ka jong shakri chama kan da long sha ki kubor ki ba me kren ko ka rabi e ki ba me kwa ban kren yang i kum ki kun ki bala sius pa ki chama ya lam yang i ni ka por pendap yang i ko ka rabi e de ka jing don ka chama but ajrap au blai bagi ai ki ai paro ken long ko ka rabi e ki ba me ya lam yang i dalau jong men sim chama ngau ko trai ka bengo ka jongi na baga kerte mu trai na penem nong sius pa jongi Jesus Christ ni dampan ne baro amen ki para menget be iet baro kombalong nga aingu yo blai bo penla nga bangala banjang kini ke por ban kren ni kini ke jing sisa jong ka tien ko ku ke jong blai ban ngadwai ba blai un kren yangi blai un pen sngo hangi ya ka kubor ka budon nagap ta jonga bat jongi lang iwai piwai kanong rim jong ka jing slok hagini ka por ka bangala sim kum kanong rim jong ka jing slok kalong naga gospel ka bakat kum lokas ka lenong ka bakat nyo ban ngakwa ban sim tangi tugi khot ka bakat san bat khat nrio ka gospel lokas ka lenong ka bakat nyo ka khot ka bakat san bat ka bakat nrio kiktian ki ba ong kum ne
Uwai tenaki habau lo yo I bala penkia yo ulawan pai uda yero pendan burom yo ublay da kaktien bajab uda dem krop haki kejat jong bat uda ngu ya ngan pule kene sasisiem tiu uwai tenaki habau lo yo I bala penkia yo ulawan pai uda yero pendan burom yo ublay da kaktien bajam uda dem krop haki selajat jong bat uda aingu yau para bangai biet kene ke bentah ke gospel Lukas ke lenong bakat nyo kaya tu yangi sepang wei ubriyo ubadap daga jing sngongo ya ublay haba ula yo ban man haba ula yo ban pediang ya ka jing penkia Nau blay, nau try Jisu, haga jeng im ke jong Larengin pulih, nadu ke dukhot ke bakat way, hadu ke dukhot ke bakat kendai, jong ke ka gospel Lukas ke lenong bakat nyo. Kakren sepang ke way ke jengja, haga bau Jisu ulapen kut, Jisu ulapen kia, ya gitu ki sipongut, ki bapang nyang tholi. Hakane ke jengja loong bakat bau Jisu dang don halenti ban let se Jerusalem bakat bau dang yahat hakata ke lenti se Jerusalem ulongwan loong ke tien ke jong blai ulongwan poi haka wei ke snong ka ba om sem lai thu yangi ya ka kerteng ke jong ka loong ba haba ula poi hakata ke snong kensan lawan mi sipongun kirang ba kibapang nyang thole om tip lagi ni kidai na ka ju ka snong ne kidai na ki wei pat ki snong Henry nganget ba le si kidai ki brio ki bala tip lupa bau Jisu on wan yahat lenti nangta kila ap hikmang ban yo I bau Jisu wan Bat ong ketien ke jong blay, ba ondau Jisu lapoi hakata ke jaka, kini kisipongon kila lek benyesem markmat bat utrai Jisu. Haba kila yekendu yau Jisu, kini kisipongot ong laong ba kila yeng kam na jengai. Ong kini ketien, kini kisipongot kila yeng kamna jengai lakum balong hakum hakini kisngi ki bamenta haga bangi donye kini ka social distancing balai bagi ni ki sipongot ki hapan yang kamna jengai kaktin ko jong ublay kayu tu yangi bat ko ong namar bala ken bom ku ya kini ki badon kini ki jingpang nyang thole bat kumta kimla banyajan bat ki para brio laringin pule ka kitab Leviticus ka lenong bakat lai ka khot ka basausan bat saupun rio la yutu yangi bagi ni ki brio ki badonnya ki jingpang nyang thole kemla banyajan sya ki para brio kalong ru iman kini ki sifongon kila tep ha bat kila yosngau ha sapang Jisu ba ulong uta unong penkia ubak rautam kumta marsin yashem yau Jisu kini ki sipongon kilai perta daga surga bejam kira ongko kenrahan to isnai yangi kani ka kentien to isnai yanga kani ka tu ka ju ka kentien kaba lapendon kam do tu ubrio uba matla hakatu ka snong Jericho ubakar kani ka kentien to is ko kan rahat to is nai yangi kalong ka kentien jong ka jingkar padrit kalong ka kentien ka baki request ban ba Jisu unle naga mentah jongki kumta marsin yo sngo ya kata ka jingkar pad ka jong gini ki sipongot mar utrai Jisu ru sheb lapen slam banju bahap yaki utrai Jisu hakata kapor ulo ong yaki bakin let
ban pen I yala dia hakileng do ujisu hakata ko por usu ang yaki ke yala ban pen I hakileng do kini ki sipong ru kumta hi kilami bat kilami bat kilale kumbala batha dau trai Jisu ki klam kli ai yau trai Jisu lam ne ki klam ong kum no kum ta ku trai habangi ngi wan shama ban yo ya ka jing pen khia pen ban ma me pha yangi sha uta uleng do ki klam ong kum ta henry ki la shukko ngo ya ka ka ba utrai Jisu la ong bat kilale ya kata uleng do udai tang ubriu uban su pentikana uban su verify bauta bakita ki briu badon ni gani jing pang nyang thole kilalong kibala khut na ga jing pang ong gani ga ktien ka jong blai ba kat ba kini kinang yalai ka ai ka balaja kalong ba kila yo ya ka jing pen khut kila yo ya ka jing pen khia halenti klempat poi shauta uling do ka jing yo khia ka jongki halenti ka daina marba utrai Jisu ulayo I ka jingat ka badan haki ulayo I ka jing ko ngo ka badan haki kini ki sipongot kilale ya ka benta ka bau trai Jisu laptha ya ki badle but utrai jongi Yesus Kristus ula pendap ya la ka jong ka benta na ka menta jongki ka bamut ba kem pat poi hau ling do kem pat ya kendo yo tau ling do henry kila dap ban yo shwa ya kata ka jing pen khut kila dap ban yo shwa ya kata ka jing pen khya ka jing em ka jongki bat kumta la pendap ya ka donot la pendap ya ka mensim jongki ni ki sipongot da ka jing kemen ka bakrau namar bakila yo khya na ka ni ka jing pang henry na pedeng jongki ni ki sipongot ang ka ni ka ktien ka bukhoi ka jong blai ki ba Jisu ula yo man pen khya don tang uway ubalong unong way don tang uway ubadai unong Samaria ubatip bat ubadon ya ka mensim jong ka jing sngongo yo blai ubala pen khia ayo na padang ki sipongon tang uway ubadon ka mensim ka jing sngongo yo blai ubala pen khia yaki na ka jing pang ulawan syakmat da ka ba ai ka jing yaro da ka ba ai ka jing pendon burom yo blai bat a ong ka ktien ka jong blai ba ulawan dem krop hagi slajat ka jong Jisu rengkat bat ka jing perta ki jing yaro ya utrai ki wai pat ki khandai ngot ki balong ki jiu kem shem ladon kata ka mensim ka jing skongo kila lek pai no selagi jong ki yeng kila lek pai no selagi jong ki snong ki jong ki da ka ba kila klat ban ai ka burom shau blai kumta Jisu ula ong hau ni unong Samaria ubawan ban ai ka jing sngongo ubawan ban pen pau ka jing sngongo hakmat jong utrai Jisu ang to yang joy to khele no ru ka jingat jong ma kalapen khia ya ma to yang joy to khele no ru ka jingat jong ma kalapen khia ya ma ka bomot bau ni ubriu shem la yo pedang tang ya ka jing pen khia ka ne ka met shem la yo pedang tang ya ka ta ka jing pen khia na ka ta ka jing pang nyang tholi ka jong u henry ula yo ru ya ka jing pen khia ka bakin jaman sim rengkat bat ka jing pen ma ka banau Jesus Christ namar bolanang ban sngongo yo blai henry kini ki khandai ngot pan kila yok khia tang hakamet kila yok khia
tang hakini ki jingpang jong kini ka met. Hendrai kila day bandu no, ya ka jingpen kia ka bakin jaman siem. Namar bakim simladon ya ka mensiem, jong ka jing sngongo ya ublay, ubala pen kuat ya ki, ubala pen kia ya ki, na kini ka jingpang nyang tholi ka jong ki. Para bangai biet leng bah jong kini ka khot, leng bah jong kini ka pang, kaba ngi ya kren na kini ka por. Ngakwa banbu, ha kini ka ngakwa banbu, ya ka pang ban ya slok ha kini ka por. Kalong ba kapang jong jing slok ke jong ya kini ke por kan long to penlong ya ladi to ngin penlong ya ladi ki brio ki badap daka mensim ka bas ngongo to penlong ya ladi ki bas ngongo ka jing ngongo para bangai biet ke long ka wai na ka jing long ka badan hangi ki brio hendrai don pat ki bom don ya kini ke jing sngongo haga jing em ke jongki para bangai pi tungin ya pai menta sia kini ke pang da ka bangin puson halor ki lightly ki benta ki ban pen sngo thu yangi ki ban pen sai yangi yanu bangi dai ban sngongo bat balai badon kam ban sngongo ka benta ka banikong kalau ngidai ban sngongo ya ublay ujongi ulang unong tau ublay ujongi ulang unong pelong ya ki jing tau baro ki badana ka perthai Genesis kalenong ka banikong kalenong ka badingkong ka baar kay thu ya kata ulat tau ru kerpang yangi ki brio hakador ka jong uhi haba ulang unong tau kumta baro ki jing thao anga kitin ke jong ublay baro ki jing thao ki bo ublay ulat thao ki dai bandon ka jing gidai bandon ka jing sngongo ya ubala ai haki ya ka jing em ka sti upol ka beningong sau Timothy ka lenong ka basau ka dkhot ka basau ka ong nabagi jing thao ublay baro ka long ka baba bat omdon ai ru kaba on ken tai no ladangi pediang yaka bat ke jing aingu kabangi khamdai ban kabangi khamdai ban sngongu ya ublai kadai namar ba ublai ula iet yanga bat yangi kum ki jing thau ki jong u ublai ula iet yanga bat yangi kad hadu ba lo ai lo jong u khun bala kamar wai jong u ban long ka kuna nagam ta ki pop ki jongi ngilamat ya ke jing iet ke jong ublay ngilamat ya ke jing isnai ke jong ublay ke jing em ke jongi ublay iet yanga ublay iet yangi bat kadai yanga bat yangi bangin aingo ublay namar ke ni ke jing iet ke jong u yangi ngidai ban sngongo ru yau ne u kon jong ublay ubalong u Jesus Christ ubalapen ko ngo yaladi ban sim ya ka benta ka jong u da ka bu usayap hlo jong ka ding pna nagam taban pen em ban sius pa yangi ki breu ki bajot ki baram dai da ka ne ka jing yap dai da ka ne ka jing pen mi ka jong u yala ka jong ka snam ka bokoror halor jong ka ding pna ka bala pen yo hangi ya ka ne ka jing pen em ka badau Jesus Christ ubau trai jong namar kata para bangai bihen hato kamdai ka benta ka jonga hato kamdai ka benta ka jongi bangin ngongu yo blai ubala pen pau ye ka jing ihet ka bojing ihet ka bom jukut na ka menta jongi kom kibrio ka waipat ka benta ka bangi daiban ngongu yo blai ka dai namar bo ulong utun rai jong ki jing kerku ulong utun mau utun long jong ki jing kerku baro haga jing em ke jongi kabagak tien ke jong ublai ko ong bagi jing ai babha bat ki jing isnai baro kilong na ublai ken mau para bangai bagi jing kerku baro ki bangi ngiyok pedang ke jing em ke jongi ki dai ki bawan na ublai laki long ki jing kerku ki baret ne ki bakrau kasiti kabaar upol sikinong korin
Kalenong ka bakhandai ka khot ka bakhat san ko ong. To long ka jingo yo blai. Namar ka ta ka jing ai ka jong u ka bamla ong shu. To ang long ka jingo yo blai. Namar ka ta ka jing ai ka jong u ka bamla ong shu. Ngidai ban ngongo yo blai namar bo long unong pelat ujongi udeng ngidai ban ngongo yo blai namar bo long ma unong pen em ya ka jing em ka jongi na ka jing jot bat ulang ru unong pelat yangi na ka jing rem ba ka jing jot kikon Israel habaki la yo ya ka jing pelat na ka ti ka jong kinong Egypt bat na ka jing long merau ka jong ki hari Egypt kila ngongo yo blai da ka baki ong to ki baki ong ha ka sam ka ba shispa khat pra ka khot ka bening kong bat ka ba ar ki ong to ai ngo yo trai na ba ulong u ba ba na ba ka jing isnai ki jong u ka ne bom ju kon to ki Israel kin ong menta ba ka jing isnai ki jong u ka ne bom ju kon para banget biit ngitep ba ka jing pen kya kadai ka wai na ke ministry ka ba khmat ka jong utrai jong u Jesus Christ ula pen kya ya shibon ki bapang habu dang don aslah jong ni ka perthai ula pen kya nadu ki bat ko ki bam mat la ki bam nang kren bat ki wai pat ki jat jeng pang ki ba ki brieu ki wan che u ban yo ya ka jing pen kya habagi brieu pat kila yo ya ka jing pen kya ki dap da ka jing sngongo ki dap da ka jing sngongo ya u Jesu ngiyo i hagi bobon ki kamba ki ba u Jesu lale haba u Jesu la pen kya yano ngiju yo i bo uju ang yaki ba kim dai ban yatho hano ru ya ka ka ba u lale Henry namar baki brio kis ngongo ya ki kamba ki bau trai Jesu la le ka jing em ka jongki kem la klem da yatu kem la klem da pla haki weipan namar bala pendap ya ka mensim jongki da ka jing ngongo para banget biet ngilamahat ya ka jing iet ka jong blai ka jing em ka jongki marwai shimet kum ki yeng ki sem ngimahat Ngilamat ya ka jing iet ka jong blai ngilamat ya ka jing isnai ka jong blai ka jing em ka jongi hato ngilalong mo ngila yo mo ya kata ka jing sngongo ka jongi yo blai ka benta ka paar ka jing sngongo ya ki para brio ujisu shem lahikai yangi bagi deban ngongo tang ya ublai bagi deban ngongo tang ya Jesu Henry uhikai yangi bagi dei bandon ka mensim jong ka jing ngongo wat yaki para brio ka tien ka jong ublai ka gospel uniones ka lenong bakhat san ka khot ka bakhat nyau ka ong yakini ki ai ru ngala hukum yapi bapen ya iet paralog hi Kamen siam jong ka jing ngongo para banget. Kamen siam jong ka jing ngongo para brio. Kamot kata ka jig ya iet parlok hi. Ka jing ngongo para brio. Kadaiban sedang nalarpe. Kadaiban sedang naladihi nengkong. Kabamot bamangi ki kon. Kibadaiban ngongo ngidai mangi ki kon. Ngidai ban ngongo nengkong ya lagi jong ki me ki pa namar baki long kinong basah kinong peja ngidai ban ngongo lagi jong ki me ki pa namar baki long kinong pen he kinong pen san kinong pen dap kinong pen biang nado bangi dang ren hado bangi dakot pura hagal long renyang haga jing long hagal long brio kaman brio kilong ru ki me ki pa hagi jongi kilong ru kinong beten lenti kinong sandur ya ka jing em ka jongi kilong kinong hikai ki bakodor ya ka ban pelong yangi kita ki klor ki bala ban tensan ya ka hagal lawai jaga jing em ka jongi kumta nagam ta jongi ki kon kalong ka badai ban ngongo ya lagi jong ki me ki pa ki kon kim dai ban haram
kem dai ban nyo pen kem dai ban khen pen ya lagi jong ki me ki pa henrei la ka long ha ka no ka rukom ki dai ban long ki batap da ka jing ngongo yaki o ngi yo e ki don ki brio ki bom don ka jing ngongo ya lagi jong ki me ki pa ki bala pen he ki bala pen san ki bala a ki ka long renyang ha ka jing em ka jong ki kan mau para mengai bien ladang inang ban buram ban ngongo ya lagi jong ki me ki pa Kaktiin ko jong blay ko ong bagadon ka nong ka bakraw yanga bat yapi bat kata ka long bo blay wang bo on pen imslam on ayangi ka jing imslam hakani ka portay kitab Deuteronomy kalunong ka basan ka dekot ka bakat riyo ka ong ya kata langit dangin nang ban buram lagi jong ki me ki pa ban ngongo lagi jong ki me ki pa ngin yo ban imslam hakani kaperthai komta ngidai ngem dai ban haram lagi jong ki me ki pa ki me ki pa yo bang ido ya ka jing kerku ka jong ublai Kawai pat ka jing ngongo para brio ka dai ka jing ngongo ya kito ki bala lebha ya kito ki bala yarap yangi kom ki brio ngi don kami ka jing yarap iwai pan kala ban long ka jing yarap na ki bahayeng ki basam ki jongi kala ban long ki jing yarap namba jongi marjan ki marpa ki jongi ki lok ki jor ki jongi na ki para brio ki jongi ki bakloi ban yarap habangi don kam ka jing yarap Lardon na pedeng jongi kibokom kita ken mau bangidai ban ngongo yaki barbor om ban haram yaki yo ba kalong penban ka jing tim kala ya ka jing em ka jongi para bangai be yet la se ha ka bokom kini ki por jong kini ka klam covid-19 don shibon ki para brio ki bale bha ki bala yarap yapi Kibala yarap yapi haki babon ki liang kila ban long ki bahayeng ki basam kila ban long ki lok ki jor kila ban long ki parmarjan ki parmapa kila ban long ki seng balang ki riu simen ne ka balang ken mau bangi dai ban don ya kata ngam mensiam jong ka jing ngongo compare la ka jing yarap ka long ka berit ne ka bakra henrengi dai ban don ya ka ni ka jing ngongo ngem dai ban long kom gito ki khandai ngot ki bala yo ya ka jing pen kya na utrai jisu ki ba utrai jisu ula pen kya ya ka jing ya ki baro shipau ngot henrei ki ni ki khandai ngot ki la lek phai sala ki jong ki yeng krem da ai ngu yo blai ngem dai ban long kom ki ni ki khandai ngot ki bahaba ki la yo kya henrei ki bom don pat kamensium jong ka jing ngongo para bangai be ien mangabat mangi ngila yo pediang ye ka jing kurku ki jong blai ngila yo pediang ya ka jing iet ka jong blai ka jing em ka jong e ka bas ngosi kalong yo bangi long kum kini ki khandai ngot ngi ang ngila ki jong sentor ngi su ang aingo yo blai henrei ka donot kamensium ka jong e ngem don ya kata ka jing ngongo ka basisha ka jongi yo blai kini ki khandai ngot ki la klet haba ki la yo ya ka jing pen khia ki la klet kem ken mau shu kem shim la nyau kor satya ya ka jing le bha ka jong blai ka jing em ka jong ki kisngau ba ka dai ka jing la ka jong ki ba ki yo ya ka jing pen khia kisngau ba ka dai ka hok ka jong ki ba ki yo ya ka ni ka jing pen khia ki para mengai ba iet tongin long kum uto unong Samaria ubadon ya ka mensim jong ka jing ngongo haba ula yo pdiang ya ka jing le bha ka jong ublai ha ka jing em ka jong u para mengai ba iet tongin yet ya ladi haba ngilamat ya ka jing bha ka jong ublai haba ngilamat ya ka jing iet ka jong ublai hato ngi pen pau ne em bangis ngongo ya ublai hato ngi pen pau ne em ya kata ka jing ngongo ka jongi hato kata ka jing ngongo ka jongi ka pau ne em
shabar kapau na em shaki weipat kabenta kabalai bat kabakado kalang kajing sngongo hapdeng jong kijing kajing sngongo kam tamut tang habangi yo ban pediang ye kijing bah tang habangi yo pediang ye kijing kurku kijong ublai tang habangi ngi pahu ngi pahai tang habangi dap ngi biang tang habangi kot ngi kya tang habangi ngi biang na dong sadong Henry haba ongga habang ongga jings ngongo kamot bat ka thoru bangi dai ban ngongo wat hapdeng jong ke jing ke jongi ngi dai ban ngongo yo blai wat hapdeng jong ke jing jar ke jongi ngi dai ban ngongo yo blai hapdeng jong ke jing sha tenjo ki babon ki bangi dai ban ma ngi dai ban ngongo yo blai Kaktian ke jong belai ke itu yang ini agak setiap Paul ke beningkong segi nong Thessaloniki ke nong ke basan ke dekat ke bakat pra ke ong haki ai baro to pen ai ke jengu yo belai haki ai baro to pen ai ke jengu yo belai namar ke ne kan ke long ke mon u belai how Christ Jesu shapi Ngikan mau yu ujob udai wai naki syakri ki jong ublai wai naki brio ubadon ya gani ka mensiam jong ka jing sngongo ya ublai wat apdeng jong ka jing sha tenjo wat apdeng jong ka jing wat apdeng jong ka jing ya le ka budai ban ya leng ba ka jing em ka jong u ka budai ban ya kendo ha ka jing em ka jong u ujob udang la ban ong ya kini kekentian wat apdeng jong ke jing sha tenjo ki ba meding ha ka jing em ka jong u udang la ban ong bau utrai bau long utrai u bashim long bala kerku ya ka kerteng ka jong utrai ujob uang hato ngen pedang naka kti ka jong ublai tang ya ka ai ka ba bat ngenom pediang ya ke ai ke pa ka jing em ka jongi na ki kti ke jong blai kini ki kentien ki pa pen pau bo ujob usngongo ya oblai wat haba uladai ban mahat ya ke jing em ka jong ujob usngongo ya oblai wat haba uladai ban do no ya la ki jong ki khon ki kti sngongo yo blai wat halau la de ban do no ya ka spa ka pho sngongo yo blai walau de ban do no ya ki jing ri ki jing dop ki jong u baro sngongo yo blai wat apdeng jong ki jing ki jing ki ba har kom ka bu de ban ma ujob sngongo yo blai wat apdeng jong tu to jao ubalatap ya ka met ka jong u to jao bala pensitam ya ka met ka jong u baro ka we pen ban ujob udang la ban sngongo ya ublai kani ka jing ikai na ka jing em ka jong ujob ka pen kan mau yang abat yangi bangi dai ban don ya kani ka mensiam jong ka jing sngongo ya ublai wat habangi ya kendo ya ke jing wat habangi ya kendo ya ke jing tenjo ha ka jing em ka paman la kesngi ka jongi komta ki para mengai biet kene ka benda ka khot yang bat yangi bangin sngongo ya ublai wat apdeng jong ki jing ngin sngongo ya ublai wat apdeng jong ki jing le jong ki jing em ngin sngongo ya ublai wat apdeng jong ki jing sha tenjo ka ba harkom ha ka jing em ka jongi namar bangi tem bakine ki long ki lahat ki lenti ki bala ban yalam yangi bangila ban nang kham jan sho blai ki bala ban yalam yangi ban pelong yangi baki ki brio ki ban nang la ban kham jan sho blai bangin nang la ban nang kham penjana shu yala ka jong ka jing em ka jongi yala ka jong ka jinget ka jongi bar ka ban nang la ban nang pen prang ya ka jinget ka jongi ha u Christ Jesu ngem dai para bengai biet ban knyum yo blai namar bahaba blai ule ya ka ai haga jing em ka jongi kum ki brio
Kaktiin ko jong ublay ko ang baule nakam daban penbahay yang i. Sitiu Paul sikinong Rome kalanong ba pra ka dokot ka ba adbu pra ko ang. Kiai baro kiat reilang yakaban penbaha yakita ki ba iet yo u. Wa apostol Paul haba utu sya hakado ka jong u katar hakambet ka jong u. U aingo yo ublay. U aingo yo ublay. Bat kane kadang penjanai ya ka jeng im ka jong u. Para mengit be iet ngidai ban skong yo ublay. Namar bagane namar jong kane ka klam COVID-19. Kaba lapen long ye kirim pe yeng kristan ke jongi. Ban rhem haga jeng long jeng im bakan jaman siem. Ban rhem haga jeng mani ke jeng syakri yo ublay haki yeng ke sam ke jongi. Ngiyo i haki nigis ngi bagi babon ki bamju wahat ki balaklet yo ublay. Ki bamju wahat blay. Haga jeng im ke jongki mentah ki sedang ban yo wahat yo ublay. Ki babon ki baklet banduai ki baklet banduai ki babon sen ki klet banduai ki klet ban pulih ka ktien ka bukhoi ka jawab lay henry ki babon ki nigis ki phai sho blay ki phai sho ka ktien ka jawab lay ban yo ya ka jing ka jing ya ram ngiyo iru hagini kisngi bagi rempe yeng kristan ke jongi ki bomju ya kendo si yeng si sam ki bomju yo ai kapor ya kalat ban ya shong ban ya stay ban ya slok si yeng si sam ndrei hagini kisngi jong kene ka klam COVID-19 ngiyo ban ya tei ngiyo ban ya shong lang ngiyo ban ya tei ngiyo ban ya slok si yeng si sam bat ngidai namar kata ki para bengai biet ban ong aingo yo blay nam ta jong kene ka klam COVID-19 kabalai hikai sibon iki ki baken jam siem aga jing em ka jongi kom ki bangai para bengai biet habangi ong ngis ngongo yo blay ngidai ban sngongo ngem dai ban sngongo tang da gini ki rimyang sentor ke jongi henry ngi dai ban pen pau rengkat bat ki kam ki bami na ka do not ke jongi bangi don ke jing sngongo ya ublai wai unde unong Samaria haba ulayo ya ke jing pen kya sem las ngongo tang da ka rimyang sentor ke jong u henry la ong ba ulawan pai bat ulawan ban dam krop hagi kejat ke jong u Jisu para bengit biet nambar kata ngiru habangi layo habangi ong bangi sngongo ya oblay ngem dai ban satya ban long tang ban pen pau ke jing sngongo ke jongi tang da kini ki remyang sentor henry banginda wan pai show Jesu bangit wan ban dam krop apo ki slajat ke bukhoi ke jong u ngen wan ban dam khosio apo jong u ban ong ban bangin ong ablay ngas ngongo ya ba namar bambela kurku yanga ngis ngongo yama namar bambela penem yangi ngis ngongo yama namar bambela pelat yangi ngis ngongo yama namar bambela penkya yangi ngis ngongo yama namar bambela pelat yangi naki jing kijing tenjo bat naki jing pang kijing stom bat kijing ele jong kijing em ngis ngongo yama namar bangi bambela yangi ya kijing em ngis ngongo yama namar bamela ayingi ka jingchop ngis ngongo yama namar bamela kurku ya ka jing em ka jongi ban ngongo kamot bangi hap ban mani ngi hap ban dam krop ngi hap ban dam ngon hakichat ka jong Jisu ngi hap ban dam ngon hakichat ka jong blayu bala kurku ya ka jing em ka jongi ban ngi bangin penpau bangin penpau bangi don ya kata kajing sngongo kajing em kajongi namar kajing la bha kajong u hangi marwai ngis ngotenat bar ngis ngoban aingu yo blai bangi badon sibon ki par banget hakapalang ki bawat pedeng jong kijing ka baki dai ban yo kendo bawat pedeng jong kijing kerdu ka baki dai ban ya leng bha kajing em kajong ki
kem kelat ban aingo ya oblai kem kelat ban ai ke jing aingo ke jong ki sha oblai kem kelat ya ka kam ke jong oblai kem kelat ya oblai bat ki pen pau ya ka jing ngongo ke jong ki namar ki jing ku ki ba oblai la the ke jing em ke jong ki hoi ki don ru shibon ki para benget ha ka palang bahaba ki yo ye ki kam ki bobet ki babiang habagi yo ye ki kam ki batamai habagi seng ye ki kam ki batamai habagi kiu ki yeng ki batamai habagi thiet ye ki kali ki batamai ki khot ban pelong ye ki jing seng ki khot ban pelong ye ki jing dwai ai ngo ki ai ye ki jing ai ngo ki jong ki ai sha ka kam ka jong oblai ba ki pen pau ye ka jing sngu ka jong ki oblai ubala kerku ye ka jing em ka jong ki para bengai be ien kene ka kubor ka khot yanga ka khot yangi iwe piwe bangin penlong yala dia ki batip bat ki banang ban sngongo yo blai ha ki por baro ngem dai ban sngo sarong ban ong bangi long kumne kum bangi long kadai ka jengla ka jongi ngem dai ban sngo sarong ban ong bangi long ku bangi long kadai bangi biang hi mangi bangilong hi mangi ki bastat bangilong hi mangi ki batip ngilong hi mangi ki batrai sitam henry ngi dei ban ken mau para bangai bi bahal lendet jong ki ai paro kadon ka kti ka baklan bor ka jong blai kadon ka kti ka badon bor ka jong blai ka bale ya ki ai ki bapla ka jing em ka jongi ngidai ban sngongo namar bolong unong thau jongi ngidai ban sngongo namar bolong unong pelong ye jing em ga jongi ngidai ban sngongo namar bo ulong ma ubo unong pen em ya ga jing em ga jongi ublai iet ubala iet yangi baru bala a yangi yalo jong ukon jong ban yap ban pen em yangi ki breu ki bachot ki parem kene ko kubor para bengai iet ko khot yang ahap ka khot yangi bangi dai ban sngongo para brio khamdam ye kitu ki bala le bha khamdam ye kitu ki bala yarap yangi khanang bakan omlong satya ka jingtim henry kan long pen ban kalan bangi nang la ban yo pediang shu ya ki jingkur ku ublai ha ka jing em ka jongi ka ba khaddo kane ka kubor ka khot yang abat yangi bangi dai ban sngongo yo blai wat hap deng jong ki jing ki jing jenjar bar ki jing tenjo ke bangi dai ban ha ka jing em namar dai kini ki bala ban yarap yangi bangi nang la ban jan sho blai dai kini ki ban nang la ban yarap yangi bangi la ban pen baik ya la ka jong jing em ka jongi ha ka jing dai ka jongi bat ublai bar bangin yo ban yo ya ka jing esok bat ublai kan yarap ru ya bangin nang la banang penjanai ban banang penprang susu ya ka jenget ke jonga ya ka jenget ke jongi ha ublai wei uriu krau perkhan u aw tozer uang ba ka jing sngongo kalongkum ka jing kenya ka bekerpang hakmat jong ublai wei pat u jon paipo uang ka jing sngongo ka besisha kadai ka bami nak ka donot ka basyapo om ka pen pau tang da kir myang sentor bat ki doksa usyakri jong ublai ubili graham uang ka mensiem jong ka jing sngongo kalong ka wai ne ki dak jong ka jing long bakerpang jong ukristan hakaba ka donot ka jong u ka phai sha utrai ka aingu yo ublai hapdeng ki jing tenjo ki jing bar ki jing sha pensitom ben ublai unyarap yangi ki para menget be ie ublai ni snai ban kurku yangi ban yarap yangi lembah jong ini ka kubor bangin nang yo ya ka bor bangin long kita ki brio ki ba la pendap yangi ya ka donut ka mensim ke jongi da ka jing sngongo ya ublai ie yangi ka jing sngongo ya ki para brio ki ba yarap yangi ki ba long ka jing kurku ya ka jing em ke jongi bat kabakhot ru yangi bahaba ngimat ya ke jing bah ke jong blai ngimat ya ke jing isnai ke jong blai ke jing em ke jongi ngi dai ban pon pai ban wan ban dam ngon haki slajat ke jong Jesu ban dam kho sio haki jat ke jong Jesu
ban pen red yala dia ban pen ban dam ban aingu yo blai namar ke jing bha namar ke jing isnai namar ke jing kerku ki bawla le ha ke jing em ke jungi habang inang ban sngongo yo blai ki jing kerku ki jong blai ken yo ban tuoj ha ke jing em ke jungi ka tien ke jong blai ka kular scam ya kata bahabang inang ban aingu yo blai habang inang ban sngongo yo blai ublai udon kajing kerku udon kajing kular ban kerku yangi iwai pi iwai ublai isnai ban nyarap yangi ublai isnai ban aibor yangi bakum ki kuon ki jong ublai ki ba ublai ula sius pa da ka dor ba ka snam ka jong u ngen la ban long ki brio ki ba dap da kajing sngongo yo ublai nam ta jong ki paro ki bolo le kajing em ki jong i ublai un kerku yangi nagam ta kapuram kajong u amen tongi angu yo blai sai sisen pan ba blai la don kat ban ngi lamba jong ni kapor jong ke jing sakri ke jong yo blai ni angu nam ta jong ni ai ku blai nam ta jong ki ai paro ki bange la yo ban pendat ni ai ku blai ki nong simenta paro ki blai simenta hangene ke jing seng nado ki pa pulis dang badwai ki pa yalam ye ki jing ruai ye ki ba la ai ki jing ruai ki bakar pang ki jongki pat ya pi baro ki ba yasngap ki ba yashkor ya ka tin ki ba im ki jong blai ha ki ni ka por ni la po hi ka bawai jong ni ki jing shakri ki jongi sai si sen pat ngi ai ku blai ya pi ba ngi duai bo blai nang ya kurku ya pi baro ki ba pet ki ba khmi ya ki ni ka program ba ngi duai bo blai una pensait bor ya pi ba penang la ban yo ban ya kamen siem jo kajing in ban shakri yo blai lamba jo kiski ki por ki manang wan paro ngin penwai no ya gani kajing shakri ki jongi yo blai da ka bangin yarwai pat ya kajing ruai ka ba sanspa khat nriu kajing ruai ka ba sanspa khat nriu jingem jonga try to shim rab ban ya kalenti kem kisngi jonga baro par nam ka jong me ken penyar ke jingruai ka basan spa khat nrio Kisi jonga baro par
tongin ya wai no hakabawai no jong ini kijing syakri kijong iya ma ablay ngidwai ba menisde ban kurku iki paharo ki pinglayo ban pendam men palat ru yagi ablay da kijing kurku ki babatam ki chongma patoda airu ba ka jing ai ko nyong Jesus Christ bo trai ka jing ai ba ka jong ablay ukpa lambar ka jing slok ka bathiang ba pensai bor ka jong ablay men sim bukun ai begini ki jing kurku ki balong lai woi blay kenda yai long rengkat bat pi iwai ki badon hakene halagi jong ki yeng ki sem ki mamane ki ba shakri ka keteng ki ba im ka jong blay ha kini ki jo ki jing kurku kini ai long rengkat bagito paro ki ba mane ki ba shakri ki ba ngai ka keteng ki ba im ka badon bor ka jong utrai nong pen im jong Jesus Christ na do mentab ki bom jukot ro amen.